Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kibor Pulet Enforcement jangka Khasi Hills Autonomous District Council mentakasi gila penong ya Kynhun trading license kaba kindet ya Dukan gibala penyat ban long try de gibar Jylla hakeleng jo gibenta ka sor Nongpoh ban lap ya Dukan giba kamai bean klem ki kot kisla giba biang na ka KHADC hakani ka jingleit Kynhun trading license ya ka Kynhun jo ka enforcement ka KHADC layalam do enforcement inspector uba V Bamon haga jingya dan ringkat bat ki wede ki pulen bat haga te ka Kynhun la syam bakila dan ki bar Jylla ki ba klem dan satyai ki trading license bat ki dan ki bala yo jingtem bat khang khardap ki Dukan haswa ka te ka Kynhun la yo jingtep ru ba ki dan kat tu kat ni ki bar Jylla ki bala persang ban ai kerteng di try Jylla haga te ka Kynhun da ka jingtmu ban lat ne ki te ki an khayi pateng jong ka KHADC halo kini ka bentan na kalyang ki bor ka enforcement ka KHADC kila ai da ka show cause notice persha ki Dukan bar Jylla ki bamdan satyai hi kot kisla ki babiang bat ba kidei ban juba papo ka shipau la ne khat san sngi bat ru ba kidei ban apply ya ka trading license na ka KHADC hapo ki te ki sngi lem kom ta na ka leng ka jomki kin hap ban ne kat kom ki kendon jo ka an kuma chukdo khanyat ka sor Nongpoh kat barang mi ki sngi ki por kala nang he bat nang roi palai iru ba ki buon ki bar Jylla ki bala wan ban ne ki kam khayi pateng la ni ban shong Dukan bat ka ni ka Kynhun jo ka enforcement jo ka KHADC ka deiru hadin ka jing ujor jo ka KSU Nongpoh circle Shau EM badai kami yang trade jangka KHADC uba jigur merthong ha ka santrek mentau benai naitung. Oh, hamburg das hat nicht Zero, 125. Balikan dulu ya.